Kublaya pigi perlu ki parajor baro ki baju ngotenan besngap ya ki video ha kan ke channel. Te perlu namar ki don ki perlu ki bakali ba ladang ngimla banlej ha te kasngi ba punya kaya ke kalau gidro kata ha ka ar pu new trik nap khat ar arajar pusan ha bhoi rembong ngle kumno na kap ta jong ka price. Henry kendiat kan pensai pi hang ne namar kumbala tho ha kan ke tiket haban ai pore pi ar phosngi panwan sim ya ki price na du kata kasngi pala penilai kai ya kan kalau gidro. Kumta phimdon kam bandon hakate kasngi phimdon kam banwan hakate kasngi lada plade banthit na kapta kane tiket logidro namar hadu ar phosngi phiyo por banwan sim ya kiniki price nang ta sakawai ru kajing persai na kaling jonga ba haba phiyo ya katuka tiket ya numbar jong tiket tang da katuka soft copy tang da kadur na po whatsapp te banwan sim ki price ban claim ki price lada jawab phiyo kamut ya kane ka hard copy ya kane ka shiten kane ka hard copy phapun man sim na kti ke jonga te khandit kuman seperti mau hangne namarba kiladon ki perlok ki bayu price ya ki tiket ki badi manga kata kamut ha kate ka lokidro kebala penlong harang blang haune bunai baladep te ha shwa ba kane sim ya ka price kilawan sim shwa ya ka hard copy tiket na kti ke jonga kata gamut pidon kamban bubha tang ek tugas soft copy pa pede bantip ya unum baru jongpi namar ndang le bantar ya kini tiket ngla bulang baro la sibun te ndai playo ek resol da jaw pio gamut ngaban le stom banwat ya katuk tiket ke jongpi ngatrai play kata namar kaporu ai por du arposngi banwan sim begi price te da jaw pio kihapan lada nakaling jongpi tiket nga pihaban teks yang ngala ne pihaban phone nga khnang bangan wat ya tu numbar jongpi ba phio price na ta kan kalau gidro te kaneka jingkran jonga ka jingmutsa jonga ka dei nam ta kaneka logidro ka ba ensa pelekai ha bhoirembong ha ka ar phunyu tarik mata bunai Desember te khandit nomor 4 bagi perlok ba keliru na ta ka we kalau gidro ka ba dep mensua kam tam nam ta jing tu perlok ki ba thiet online nanga kata kemut nagam ta katuka kabang syatip hi kalau kido JCB bela penyaj da ka multi purpose society nungston te nagam ta jeng tu perloge apshwan mark labu tarik hak arpho tarik menta abna Desember balala kim penilai hak arpho tarik ke karai bakin sasim da ka ne ka society hangtang sa pensai chipi te ya ka menta subha apshwa wat pat kerki ndre karai ka bakut hi joki ka de hak arpho tarik Desember kumno kan le kan berpai no ek pisa lane kumno kan le kan sapen syai happy pajba hadin ke arpho tarik menta abna Desember tengah trai plasai kata apshwa hadu ke arpho tarik menta abna Desember te khandit ngan pule biang ya kiri praj kiba en sapen lekai hak arpho new tarik habhoi rembong tel da phikwa ban thit online nanga utrai jong ne ka channel ngadai utrai jong ne ka channel ngamdai pat utrai jong ne ka lokidro hendreng syuarap tang bandi tiket nomor don ki basutu bakla dak baki ong bang ada utrai lokidro hendreng ada utrai jong ne ka channel ngamdai pat utrai jong ne ka lokidro hendreng syuarap bandi tiket nak benta jongki ka lokidro ya kabala penyaj da kisi parlo group bat ya kene kalau gidro la penilai kai khnang ban penbi phone na kamata ka syapro LP school kaja kaban penilai kai ya kene kalau gidro kadai hamaran ba halmi rembai lumdat khala bhoi rembong ri bhoi district ka tarik ban penilai kai ya kene kalau gidro kadai ar phone new tarik mata abna Desember arhajar pusan barkador jong ba tiket kadai aspa tengka si tiket aspa tengkai tiket bat sibuk kidon hadu kumba sipau Tylli bat hangne don ro ki basu thu bakla ba kinang perkhat ba aspa tengka kade sibuk re aspa tengka kamur kade tang sisla tang kawai ke tiket kan ba sibuk kidon hadu sipau Tylli haga sibuk kamur kador kade arhajar tengka ki price pat kilong kumne ka price kabn kong kan ai de brand new Bolero Camper lane da ka pisah ka ba pralak tengka pila ban sim da kane ka Bolero Camper ka ba thamai lani da ka pisa ka ba pralak tengka ka price ka ba ar kan ai ka Scorpio second hand lani da ka pisa ka ba lelak tengka ka price ka ba lai kan ai ka Bolero second hand lani da ka pisa ar lak san phawajar tengka ka price ka ba saw kan ai ka Honda second hand lani da ka pisa silak dur phawajar tengka
Ka price kebasan kan ai de ka Swift second hand lane de pisah silak 10,000 tengka bat ka price ke bah riu kan ai de ka Maruti second hand lane de ka pisah ke bah 10,000 tengka nang ta hang ne ru la tho ha ka ni ka tiket ba ya ki price pila banwan sim hapo ka arphosngi na du ka te ka sngi pela penilai ya ka ne kal gidro bat ya ka resol jong ne kal gidro en supply page baru hagi leading newspaper kata kamut hagi kot kebor na lor bang la pen i page baru ha ka YouTube channel bat na ka link jongaru ngasa pen i link ba ka video shapi namar ya ka live stream hingam la ban kranti namar yo se ha ka te jaka kambing bha ka network te lada tiket jong piken jodno tiket jong piken jano ya kata gamut piladu ban sim ya gi price na kata ka daung og ya pi bu ha ya tiket ki jong pi nang ta lada pi kwa ban thit online na ka link jong penyat ya kan eklo gidro pila ban WhatsApp la ne pila ban GP ha ne number khandai hnriu UAR UA new sau hnriu new la ne pila ro ban tip daga ba pin pun ha kini number ba ai ki bu na ka jong offline namar bun ki perlu ki bakali offline ru nanga renga ngasim tang ke online nagam tak offline philaban phun ha kini ki number weu number de runa not khandai iwe pra saw not san weu de khandai ru iwe arwe new saw ru new weu de pra khandai new saw san lai new khandai san weu de pra lai new r san new r nang tak offline sapun ha kini kidimbar bat nang tak online lada pi kwa ban thit nang outra jong nang channel WhatsApp yang ha ne number pra new khandai pra new ndu saw not pra sub haile ban kier ban phun ndre WhatsApp yang sa namar ngamla ban ra ya call pi iwe namar ba ngamla ban ra ya call pi iwe namar ngaru ngadon la ka jong jing tre hala ka jong kam te bun ki bak phun bro sngi te ngamla ban ra lut ya call ka jong pi ndre sngpha shu text ha WhatsApp ngan sa reply ka call ka jong pi ka ka ba phim shai na ka ta ka ne ka lo gidro nang ta sakawairu te nga ong epi ba ka permit hadin ka shipho baje phumla shuban phun la ban text ha WhatsApp ladang nang don ka por ban di tiket ngala ban reply epi nga try pla shai halor ka ni ka por ban di tiket na kam ta ka jong pi te tangi kitu pelok ki bom sngathu shai na kam ta ka ni ka gidro kumno ban le na kam ta ka GP phila ban phun ban keli ngan sabata shai na kam ta ka jong pi ku bless you bon